Kalong shisha kasingi ka bakrau bat ka basa jingkan mau nagabanta ki paiba nong shong snong jong ka snong selei ular ha ka bah nen kasingi ka nriu tarik ulaber ar hajar arpuwei kane ka snong kalayo ban rakhi lekmen ya ka jingkan jo ka jong ka shau mau mer ubalai posnem jong ka jinglong snong ka bapura kane ka snong ka don shiki benta jong ka umroi bat ka don kumba lai kilometer tam ai ka jingjangai na ka surok ba umroi bypass katkum ka jingbatai jong kiri rong ba bat kilong kemi jong kane ka snong ba ya kane ka snong la seng nadu usnem khat khandai spa khandai phawei ha ka ba lawan ban seng bat shong snong ningkong dau ba wai shadap ubala bam kwai hadwa rublei ubalong ru kum urang ba snong ban ningkong ha ka tu kapor jong kane ka snong harangkat ka jing yetrei bar ka jing snok tilang jong ki khatsan ngut kiri rong ba ki bomdon shu ha kane ka perthei bat ki badang don tar hadu menta kane ka khlip man ha kane ka sla perthei katkum ka jing batai jong kiri temen jong kane ka snong baya kane ka snong labu kerteng selei ular kadai ka bala pensyong nong rem yo wei urang ba uba khlain bha ban rep ban riang bad ubalong trai ki babon ki jaka rep jaka riang ha ki tu ki por bala tip kerteng kum uba lar katkum ka khana lengkot bala batai da kiri temen bala don ka wei kasngi kat bau uba lar udang pu kper hala ka lengkha jarang khat kensan ki wan ki mrat klau ha ka jaka rep ka jong u bat ha kata ka por ban pelaj im yelade na kita ki mrat klau kala pelong yu balar bon pet bran na kata ka lengkha ka bau rap bad uklam yo shu ban rap pendap ya kata ka lengkha ka bau ju rap dei na kane la sen kerteng ya kane ka snong kom ka selei ular ka bamut ka kper ka basa teng jong balar la batai ru ha ka por ka bakham shwa ban yo seng snong ka bapura ya kane ka snong lawan ban buhai bat ban shong snong ningkong ha kane ka snong dagi khar nepali bat day house nam khat khandai spa proposal bat khat khandai spa proposan layo ban be no iki khar nepali na kane ka snong daga jingshim khia jong ba boling do bam kwai hadwar ublei ubalong kum president ka KSU hakitu ki por de hadin balala ban be no iki tegi khar nepali layo ban shong snong dagi khasi balayo ban penlong ka snong ka bapura batat hadu menta kane ka snong kala nang roi nang par na ki por shakipor daga jing treshitom jong kiri rong ba kino ilam snong bat da ki long kemi ki ba menswa bat ki ba menta ha ka ba menta kane ka snong kala don kumba khandai pho ar tunom yeng bat ka jing bun breu kala kot shaka lai spa ngot tam ai na ka leng ka dorbar snong selei ular ha ka jing lam urong ba snong uba kronding nong psam late yu mot sa jing kan mau ha ka dur jong ba wai shadam ban sa jing kan mau pendon burom kum unong seng baningkong jong ka snong lawan ban sakhi ban play yo ne umon do ba jon kharchieng ubalong kum ukong san ha kane kasngi harangkar ka jing don lang ki riurang ba bat ki para marjan snong ba hershor nong rang bat ki ba army klando itu kita ki beri banang berka ngai ki dei ki breu ngai yo ichinga kapan berkhat ya kapan sawan kapan berkhat dakumno kajing ya tenti yang nak snong makane ka snong kalong ka snong ko bijinja sa ibang kaum soreng kala khamti kala bar sarong kampiksi mata long kendong lemba jum i bakane ketungut irang ba ki blalek no nilai perkhat nilai sakumno yang nek ka ya kene sira nila thau da kerja komiti banya sendor no banya tulong no ya kene sino bat kila don ruf ki ringron ba kino yarap lagi ni marjan yo bon kenmau ya kajing yarap ba pasalang el khoi mo bambuai mat yo tuan jomple paloki ba hiu langta sa iba pos kunta ter kineru dei kino yarap ibreu ba kamsat na kaneng bat na kama namar ki i ya kana ka sinong namar ni long ibreu ki babe ndai ki balong sisur bat ni hak tempur ni long pun supara me man step ru ni long pun supara ngin judon ga do kono bat ude ba wai shadap abo ai ya kano bijimut Ren ya ka kaban sawa